Nong shong shnong jang ka sora bat ki shnong ba marjan klai lumlang ban penlong ya kejinga pat ba hne kesngi ban pendam jur ki brio na rithor ki bla pen tho bria persha ya kejalla khamtam ya kathan sora lasdang ya kani kejinga pat ba na office jong sim ka hima sora shedu sat open lai don lang benta ha kani kejinga pat ba da UMLE uba given milim UMDC ba titos khain usim ka sora pa im freemans im bat ki wik menteri jong ka hima sora Habai kran bekinong yang benta karali la sakhi ke jingdawa jong ki padba anak itu ki brio ki badon kti ha ka ban pentho bria ka sora bat ka sau dong sau kun jongka ba kin panma la dawaru ia ka sona bakan panma na ki padba nong shong shnong jong ka sora kinong jong kai ki bele cha sora kle sam mi ki jing shem ki jong ki belaya bit ya ki jing internet jong ka than bat ka jing bha jong ki brio bonaki ki le thu ba ki long shngai bat sup mansiam wat lada ki hap shangkai ha ka miet ka yong kila kenturu ya ki wei pat ba kim dei ban chukuno ya ki nong shong shnong ha ka ti ka than na ka benta ka tu ka jingja da ka ba banjur ba ka jingle jong ka sonam ka de ka jing thu shimet jong ka Kabab long yang ni gelong kami ban ya sementah kani rali gelong ba nim unsuk nak kin penjak buram ya kani ka kan sok la jong ni mo nama hani ibun kitores ki bayawan ba kade kesnong ka pau nam ba kring ya kitores ki lang saudong na ba kamtam ni basong dukan kalong kejing yap yau ki yani lada kitores kemuan snow ba kani ka jingja ki persang betho bria ka than kta nang ni smart lada kani kejingja ka pentok beriak ni nang ni sakmat kan tak abah kamtam hakayo kahat mangi basong dukan hagi tores pot de kuma kalong menta la tip bet bria ki bale kim dei bana ka than jungi ni biso no trai ki brio ki ba le ekni kam ki le ki brio bana sabang mo tang bangis ngau jak buram nama bale ba ki pen jak buram pat ki ong ba ki dei ki nong sorah ki nong nyak brio rei kata kalong ka bam dei te kalong ka babah kelak ki kata ki cing om jong kita ki bar jelam mo very beautiful, very supportive, and the beauty here and the persons, their hospitality is non-parallel. And please don't blame these people for this incident. This lady has her own past, and the whole incident is just because of that. And these persons are innocent and they are very beautiful. Thank you. Yeah, we are staying last 5 days here. okay But we didn't feel like what the media is showing right now. We feel very safe, and we are roaming in night at 12 o'clock, 12, and we didn't feel like this. Just the media. The Meghalaya is completely safe. And whatever the memories we made, whatever the memories we are collected from here, we can't put that into the words. This is completely helpful. All people of the Meghalaya are very helpful, very kind. The nature of the Meghalaya is very beautiful. what is your message to the national media Please social media Please stop showing these videos without Without verifying the news. without verifying the fact. And Whatever without happened- evidence, you can't blame these people. And we are advocates also. We are practicing Delhi High Court. Okay. It is a completely matter of a police and it's completely trial. Whatever is deciding in this case is decided by the honorable court, honorable judges. But one thing is already decided. In this whole matter, these peoples are innocent. And only the national media or kind of say that unverified facts, they are just tarnishing their image. So please stop these fake news. kejingja ba sabut nam tahan kesnong seorang jongi nak kejingja ba aja sab nyap tunggu tores mo raja de kani kejingle kamdi kejingle jong pi try muluk jong ni sini ndai kejing sa keno pat kala long sabak palat tinging isombat pendan bat
ngismosi kata kajing le kajing beri ki banaban no yon pentok dia ya kacakai hari ini ba yam jana kini toris ding ni sotu kat no kajing kodor bangidai ban buram diri la aku la buram ni buram yaki bagiwan sang ni cakap ni bagiwan pekai sebenarnya ni kiwa ki sunong thang ni ipanat de bukan kajing semua pihak kerang dan kita la kajong kari la kajing ri nani ni dek ki brio nani kajai brio ki ba em pangi ong ke brio ke bale kamai ya ko de kata ken in tua ken dak ni ki kana lam le bakin syukur lam dah tip ya kajing sisya bakin wanja biang nang ni sakmat Ke mentah ba Cakubur ka ba kuwa ban ay sa ki beriu ki ba ki Torres ki bawan ka sa kani kajaka kari ka ba i jongi baki numdan ken kanu kanu kajing smokti smok smi kata kajing yo sngew ki kubur ki balam le ndai ki pet ken ki nasngap suwa ken ya ka ay kajing sisya ka ban mi ndai bakin sulong lap la kin sulong pensapri yang kelumar kum ini ki media ki ba su pensapri yang kelumar ki kubur ki balam le lam tetep ki jing sisa de kami kitur ngas mo kan penjor kan namar ke jing sisa ka aba mentak pau de limdai ke ni ki trai snong ki trai jing ri ki bagi le kata ka kam tingin ni sosi ke asobat penjor kami kita tengah tepat Hegway pa iway kinongwan jung kai ki bawan hakalik kari seorang kacungi kinamdan kan dengan kajing smokti kinyat kin kumbaki julong namar ngimju ngimlong kita kibrio kiba ngin ongin suwan ngin long kita kibrio seniyo nrengia iye nya sultanat nya buram markeliang namar kiwan hang niru na kabenta kajing bet jing biang jong